da ka janmit shabin paish ke bot ke benya tu ni pet shoi kimat ke bekongsan Penpau Menteri Rangba Duk Kari Narendra Modi ba uksai India na MEGHALAYA ulong kung kasyap jong ka mati kabayan niya haka program man kibat jong u kaba shispa at kulay. Penpau Jing Soburom hinong tanjan na MEGHALAYA yu Menteri Rangba Duk Kari u Narendra Modi ban penyo jing ito yu uksai India hakari. Bat pinkrek ke MEGHALAYA nak kebenta ke National Games arhajar arpong nyo da ke jingjit nong yelek kai nak keleng ke jela. Ki khubor ki babnya. Menteri Rangba Duk Kari ulakran shapang ki ksai India ke MEGHALAYA ni ke MEGHALAYA erisil hakasin ke bashispa arpolai ke jong u ha ke program man ki bat minta kasngi. Da ke baong baki jan balashna no usai India kim dei tang ki jan hindai ki dei dak Kishen jongki mati ki bayai bat kesap kerpang jongki pat jiulum. Haba ai khuble ki briu jong ke jela MEGHALAYA. Ha ke jingyo badang shen ya ka geographical indication tag na kebenta uksai India. Menteri Rangba Duk Kari ulaong ba kini ki jan ki pin i ke jingru spa jong ke India. Ha ka riti dustur ki bayahap bat kemaryang. Kisai India ki longkum kemati jong ke MEGHALAYA. Menteri Rangba Duk Kari ulai ro ya ke jingidon benta jong ki seng yarap lade jong ki kenthai ha MEGHALAYA ki balanang kham kentiu shu ya ke jing pinmi iki sai India bat pinne pinsa ya ki ritu dustur देश के ऐसे यूनिक प्रोडक्ट्स के बारे में बात करते हैं ऐसा ही एक प्रोडक्ट है मेघालय का एरी सिल्क इसे कुछ दिन पहले ही जीआई टैग मिला है एरी सिल्क मेघालय के लिए एक धरोहर की तरह है यहाँ की जनजातियों ने खासकर खासी समाज के लोगों ने पीढ़ियों से इसे सहेजा भी है और अपने कौशल से समृद्ध भी किया है इस सिल्क की कई ऐसी खूबियां हैं जो इसे बाकी फैब्रिक से अलग बनाती हैं इसकी सबसे खास बात है इसे बनाने का तरीका इस सिल्क को जो रेशम के कीड़े बनाते हैं उसे हासिल करने के लिए कीड़ों को मारा नहीं जाता है इसलिए इसे अहिंसा सिल्क भी कहते हैं आजकल दुनिया में ऐसे प्रोडक्ट्स की डिमांड तेजी से बढ़ रही है Ki nong tanjan India na keleng ke jela MEGHALAYA kila penpawe ke jingsongo ke bakrau ya Menteri Rangba Duk Kari Narendra Modi ubalakren shapang uksai India jong ke jela bat ya ke jingteri shitom jong ki seng yarap lade jong ki kenthai lingba ke jingkren ke jong u ha ke program man ki bat Iwe ni ki nong tanjan na ribhoy ila ong baki kentin jong Menteri Rangba Duk Kari ila penyo ya ke jing itu ya ki jing tan ki jong ki kat ba iwe pat ila ong bakalong ke jing ai mensiem na kebenta ki pateng ki banwan ka jing itu jong Menteri Rangba Duk Kari kala ai mensiem ya ki nong tanjan jong ke jela bakin nang penyar shu ya ki kam tan bat ha ke juk kapor ban penne pensa ya ki riti dustur ki nong yalam na ki seng tan jan kila ong bakani kalong shisha ka jing so sarong da ka ba ong bakum kani ka jing itho kanang kiu shu kanang kentiu shu ya ka jing tan jan bat kentiu ya ka yo ka kot jong ki kenthai ha ki tan nong kundong We express a heartfelt gratitude on behalf of the young weavers and artisans of Ribhoy. Your recognition of our GI tag Rindia Silk has brought us immense pride and national honor. This traditional craft passed down through generation is a vital part of Meghalaya's cultural heritage. I express our sincere and heartfelt gratitude of your recognitions of Meghalaya's GI tag Rindia Silk. Your acknowledgement has brought not just pride but purpose to every weaver who has worked tirelessly, often silently, to keep this ancient craft alive. Nakajing sedang dakabasa miki shispa teli kot linkdop ringkat kajingmut kabas kem menta kani kala shakajing pinkod iki jabo bat kitiar jot ha MEGHALAYA kada cycle bazar
Kebalong kashlem ban pinkut iki jabo iki batrekam da keyboard teknologi balaseng da uroni saha. Kalayarap iki briu ban pinkelai iki tiarjot nalayeng syakapisa. Ringkat kejing kentiu ru iki nong tam tiarjot bat kejing em kebakambha. Kani kelong ke khobor. Kebadan katway ngut kibaya trailang ya kabala ai kerteng kom ka titans kebadan kinong lom tiar jot kibelet chaman la kitliu yeng banjet la ka jong ya kitiar kitar kibajot bat thep kiberni ban thau ya ka jingkhia jong ki bat siu pisa kat kum ka jingkhia bat ki jai tiar kani na shlem trai kam badang shus dang shen kalala ban lum hadu nyu pu artan kitiar jot na ki jaka kenthu ba shlong jawai bat mairang hakaba salpho na ka shispa jong kitiar kidei kitiar electronic bat kiwai pat kidei kitiar plastic nar bat steel social impact, keep doing it. India is now of land of opportunities. There is everywhere there is an opportunity, especially in Northeast. Okay, we Northeasterns have lots of potential. Okay, we have cohort. There's top 75 startup with brilliant ideas, and they just lack of awareness, lack of access, which is given by the right now Prime Hub. Okay, there is special team who is guiding them to reach to the next level. Recycle bazar kamday tang kaslem balum ya kitiar jat kadai gajing tray barat ba kabasdang nadu na try ringkat gajing pendan kam yaki board technology kaburam bat gajing kit kli na kabenta kamaryang. Da ka penkup bor ya kinong tam tiar jot kawan ra ru ka rukom tray kam ban penyo ka jing imbabha ha ki jaka sor bat jing kala ha ka imlang sa lang bureau report DD News Meghalaya. Kat ba ke Meghalaya kadang penkrek ban pedang ya ke lumpung yelek kai badan burom jong kari ka dekat 39 National Games ha usnam ajar arpunyo kinong yelek kai bapau jong ke jelai kelas dang ya ke jingyat lenti jongki ban mi khmat na layeng la jong kani kalong ko khubor. Meghalaya Athletics Association kelas dang ika jingjet ikinong ilek kai hinin kasngi hawa ya Jer Stadium ha kabashi spa sau phongut kinong ilek kai na East but West Giant Hills kile khunting e ha ki jing ilek kai ba pher ki balaya ilek kai hamadan kini ki jing ilek kai ki kinthop ya ka jing mare shispa meter hadu shipho 1000 meter long but high jump triple jump but ka jing ilek kai ba kinthop ya ka shot put discus but javelin kini to go win ki trail go ida pengkrei gambar TV radio advertisement wa I lay little trail kata to go we first trail to gani po Gentia ko yaki penmani Gentia wa ki Gentia tadam take second trial daw next week kata to Rauman Shillong nam taki KHASI Hills tadam take beli wan Rauman ka Khadatrik kata Rauman ka Hatura kata wan yaki garu te nagini little trail di daw jadi kena ka kyu kat cispa chpang na ma daw jadi tadam ni te ni ti chpang mon daw I kucing tempo mi decide ke man andrai kini singar si daw emi meeting Shillong daw we decide try nang ini cispa chpang mon kong daw we train try maybe gini little district tadam ni te daw squeeze gi daw poi saka daw shortlist gi ini list cispa chpang mon daw kita daw man gi main team wa wumi kemania ka Meghalaya namtag athletics habay kren bat ka DD News ukarshan lang sila ubalong unong ilek kai na West Giant Hills u 11 dakar bat upernai kendat na East Giant Hills kilapen pawi ka jingsung komen bat ka jingmut ka bas ban yo rung sya ka kinhun jong ka jela kasnya komen sya sugo to namta ni kitral yo ladi u chima gani ga 39 national game te agimut jang lada nga sa selek ni kitral u dia le bha ulti yo wan ra ga namburo mi state ni bo jela bro lada target agani ga national game kadau em hapok Meghalaya tenga ngats kami to bu daw ye chu open crack chu ye kani ga game khnang ye open amburo mi ka state yong I ko bada host ye ka 39 national game te ulti I vidon I terang to practice ba yo te wa muda han ladam jabale tawala da ya ba kita don I wasnya kama atlet mo ki wada kwa meta ka national game ka wada ko ko kanya is something what expect to home job obe am kata mindset ai to ki man ki wada man aktif dan lain ki ngam ki te mo nyabang meta ka national game so we the host for kanya unity ki jing chapu yo ai wada ka sarkar support ai meta lang eno no meta I am kan kat hadu menta pras pa ngot kinong yelek kai kila penrung kerteng
ha keleng ki district shispa sau phau na Giant Hills lai spa shipho na Khasi Hills but lai spa san phau na Garo Hills tang batang shispa shipho ngot on sajet banyo ya ka jing hikai pentebet na kinong ai jing hikai banabari bat kirio shampang hagi kamele kai ha shillong ka jing jet bakhat do na kabenta ka National Games kan longkat kum ka jing le kai babha jong ki baro shisnem bureau report DD News Meghalaya Kanong ba Shillong kalapin long yakawat baar jong ka Shillong Cage Fighting Championship hakabala kring yaki jingwan yeshim benta jong kinong ile kai ka MMA kiblayo rung sya ka national level uklore ile kai ka jilla usamla Johnny Nongrum ulapau biang hakani ka jingikun dagba pinlim yu Anurag Singh nak jilla Uttarakhand hakajingikun kabala kpi lenti bha kani ka deiru ka jingile kai bakhat do jong usamla Johnny Nongrum hashwabu unshong that Kabapen kut ya ka jingile kai ha ka jing im ka jong u da shispa tali ki jinge kun ha kani ka jinge kun la don khat art tali ki wat ha ka ba ki nong ye kun na keleng kari ki hab ban ye kun persha ye ki khat armut ki nong ile kai na Meghalaya laple ka jaka ai jing hikai ka football ha ki than nong kendong ha Senduli West Khasi Hills support commission football initiative ka district sports officer ikong BCM ilayro yakakam jongkani ka shlam jing hikai hakaban itho yaki samla bat ban sandur yakasap ka phong ka jongki ki armut kinong ai jing hikai lani ki coach kin ai ka jing hikai ki samla da ka jing thmu bikin yo rung shakarin san ile kai jong ka jalla bat kari ru kumjo ila ai khublei ru yo u MLA uba Methodius Dakar ban penyo yakani project bat ong baka jinglong adekar bat ka puli puthi ka di banya ringkat haba kentui ki samla nong ile kai hakani ka sngi la yo i ka jingwani shimbenta shitrehem ne ki khenna ka than bat ki nong yelam ka samla ai ban kirmen wanyang ka ba arpho arsnem karta nakashnong sitli West Khasi Hills kan sami khmat ha ka jilla Meghalaya ha ka Lumpung National Arm Wrestling Championship kan se khon ya ka jingkop khya ka ba sanpho kg ha Thrissur Kerala nadu ka arpho pratarik ujiliu hadu ka artarik unaitung ka Meghalaya Arm Wrestling Association kala jet yaka katkum ka jingile kai badang shen jongka ki kenhun samlash nong bat ki nong shong shnong ki lasngo kemen ya ka jingsha jet jongka ringkat ka jingso sarong kashnong ka ai khublei kitbok kit riang ya ka bakan job hakirin sani le kai jongkari Kalumpung Tura Challenge Inter Mahari Basketball Tournament kalakut no Hadon Bosco College Court Tura kakunhon ya le kai Chambugong jong kishin rang bat kakunhon ya le kai chada jong ki kenthei kalami kum kala du hakani Kalumpung ki don khatn riu tali ki kenhon jong kishin rang bat shpau tali ki kenhon jong ki kenthei ki belawan yishim benta kablas dang nadu ka arhau tarik ujiliu u menteri sarkar u rakam e sangma ulairo yakasap ele kai jong ki samla ulaong ba kajing pin kala yakasap shakilat kamai kalong ka ba e bha henry kalawai pat kalong ka bating shan kinong penyat kila penpau ka jingki u ha ka jing sotanat jong ki samla ka jilla hi kamele kai basketball mentang ni pet ka jinglong jingman ka sunbeneng hatura ka jingkhiat kalong 8 degree Celsius but ka jingshit kalong 8 degree Celsius ka jingsiam ka hau menta ka sngi kalong hinyo pho saw na ka shispa ka jinghap slap kalong 8.1 millimeters haba pai pat shnong ba shlong ka jingkhiat kalong khat phra 0.8 degree Celsius but ka jingshit kalong 8.0 degree Celsius ka jingsiam ka hau menta ka sngi kalong phra na ka shispa kat bah juai pat ka jingkhiat kalong 8 degree Celsius ka jingshit kalong 8 degree Celsius ka jingsiam ka hau menta ka sngi kalong phra khandai na ka shispa ka jinghap slap kalong iway 0.0 millimeters kala bandon ka jinghap slap amulumala ki bun ki jaka bakenthop ka tura shillong bat juai te parlok ka tungila poi shak bukot jong katup khubor jingi menta ka janmet hadu men shambyang la shai ka sngi khublei pi baro शिखर पर पहुंच गया है 2 साल में जब इमरजेंसी लोगों पर ठोक दी
और अमानुषी बर्ताव लोगों के साथ किया गया। लोगों के स्वतंत्रता के हक छीन लिए गए। अखबारों को कोई स्वतंत्रता न रही। न्यायालय बिल्कुल निर्बल बना दिया।